Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta i Pynshailang Shiar bad Pangburlum bad Kalai. Shim jingrwai sdang Mass bakhuid nombar 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baduh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baduh. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baduh. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu ha kane ka sngi ba un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi lyngba kane ka kñia ka kriam bakhuid. Un nang pynkhuid ïa ngi, un nang pynkhoit pynkhiah ïa ngi, un nang pynlong ïa ngi kiba laitluid na baroh ki jingeh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ngi long ki nongpop, bad ngi donkam ïa ka bor Jisu halor jong ngi ban laitluid na ki pop jong ngi. Lehse bunsien ngi dang khuslai halor ki pop kiba ngi ngop shi ngop. Bad ngim ju pan ïa ka bor na U Jisu ban laitluid. Bad U Mynsiem Bakhuid uba shong hapoh jong ngi, ba ïarap ïa ngi ban kyntait ïa ka pop bad ban ïeit ïa ka hok. To ngin sangeh shipor ban pan bor na U Jisu, ban jop halor ki pop jong ngi, halor ki jingtlot jong ngi, halor ki jingduna jong ngi, halor ki jingsngewsih jong ngi baroh. Jisu ba ïeit, ngi la pynsngewsih ïa me da ba bun ki pop. Map ïa ngi, ai bor ïa ngi ba ngin dup lah ban jop halor kine ki jingtlot ki jingmlien basniew jong ngi. Nga phalam ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka jingpynkhreh jong ngi, na ka bynta ka Youth Convention jong ka Diocese, ba ka bor U Trai kan treikam halor baroh ki khun samla ba wan shim bynta ha kine ki program. Ha ka jingsumar jong me na bneng, ko Trai, ngi kyrpad, to sngew, to sngap ïa ki jingduwai jong ki paid kiba ud kiba nam ha me, khnang ba kin ïohi shai ïa kaba ki dei ban leh, bad ba kin nang khlaiñ ka bor ban leh ïa kaba ki la ïohi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab banyngkong u Samuel, ka lynnong 1, dkhot 9 haduh 20. Ha kito ki sngi, ynda la dep bam dep dih ha Shilo, ka Hana ka la ïeng. U Eli Lyngdoh u la shong ha ka het hajan u rishot jingkhang ka templ U Trai. Ka la khuslai jur bad ka la duwai ha U Trai, bad ka la ïam kthang. Te ka la smai ïa ka jingsmai bad ka ong, Ko Trai ki paid, lada men peit isynei shisha ïa ka jingjar ka shakri jong me, bad me kynmaw ïa nga, bad men ym klet ïa ka shakri jong me. Hynrei men ai ha ka shakri jong me ïa uwei u khun shynrang. Te ngan aiti ïa u ha U Trai baroh shi rta ka jingim jong u. Bad yn ym don ka syrti kaban ktah ïa ka khlieh jong u. Katba ka nang duwai ha khmat U Trai, u Eli u la peit thuh ïa ka shyntur jong ka. Ka Hana ka la kren hapoh ha la ka dohnud. Shu khih tang ki shyrmiang shyntur jong ka, bad ym lah ban ïohsngew ïa ka sur jong ka. Kumta u Eli u la tharai ba ka dei ka briew kaba buaid. Te u Eli u la ong ha ka, Sa katno phin dang buaid? To bret noh na phi ïa ka waiñ jong phi. Hynrei ka Hana ka la jubab, Em ko Kynrad, nga long ka briew kaba shem jynjar sat. Ngam shem dih waiñ ne kano kano ka jingdih kaba khor. Hynrei nga theh lut ïa la ka mynsiem ha khmat U Trai. Wat ñiew ïa ka shakri jong phi kum ka kynthei kaba poh. Namar baroh shi lynter nga la kren ha ka jinglynga bakhraw bad ka jingdiaw mynsiem jong nga. Te u Eli u la jubab, Khie leit suk, to U Blei ki Israel un ai ka jingkyrpad jong phi kaba phi la pan na u. Ka la jubab, To ka shakri jong phi kan shem ka jingbha ha khmat jong phi. Nangta kata ka kynthei ka la leit noh bad ka la bam, bad ka khmat jong ka kam i sngewsih shuh. Ki la khie dang step pyrngap bad ki la mane ha khmat U Trai. Hangta ki la phai sha la ïing ha Rama. U Elkana u la ïa poi bad ka Hana ka tnga jong u. Bad U Trai u la kynmaw ïa ka, bad ha ka ïa kaba biang ka Hana ka la pun, bad ka la kha u khun shynrang. Bad ka la khot kyrteng ïa u u Samuel. Namar ka la ong, Nga la pan na U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim na ka nombar 622. 622. Dohnud jong nga ka ïai shad kmen, u la pynkheiñ ïa nga. jingplun, u thew ki kam ki briew. Ïa ki rynïeng ba kren ki briew, lyngkor lyngkhai u ktiar. Hynrei ba tlot ngi kup ka bor ba u la ai ha ki. Kiba shait bam paw u sa duwai mynta hap leit bylla. Hynrei ba duk ba shait sha thngan mynta ki dap ki kdar. Mynta ki khun kiba bun khun kin duh. Naba U Trai u la ban ai jingim wat ha ñiamrap. U Trai u la wad ban pynduk, pynrit ïa uba khraw. Ba duk u la ban pynriewspah, pynshong ryngkat ki syiem. Wat ki rishot jong ka khyndew baroh dei jong U Trai. Halor jong ki U Trai u tei ïa ka pyrthei baroh. Alleluia, alleluia, alleluia. Da ka jingsngewrit pdiang sngewbha ïa ka ktien kaba don bor ban pynim ïa phi. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la leit rung ha ka synagog ha Kapernaum ha ka sngi Sabbath bad u la hikai. Ki briew ki la sngew phylla ïa ka jinghikai jong u, namar u la hikai ïa ki kum uba don ka bor ka iktiar, bad ym dei kum ki stad aiñ. Ha kata hi ka por la don ha ka synagog jong ki u briew uba don ïa u mynsiem bymkhuid. Bad u la kyrkai, "Me kwah aïu bad ngi, ko Jisu na Nasareth? Hato me la wan ban pynjot ïa ngi? Nga tip me dei uei, me long u bakhuid jong U Blei." Hynrei U Jisu u la dumok ïa u, u ong, "Sngap jar, bad to mih noh na u." Te u mynsiem bymman u la pynkyrtat ïa uta u briew, bad da kaba kyrkait jam u la mih noh na u, bad baroh ki la lyngngoh ngaiñ. Bad kumta ki la sdang ban kylli para ma ki, "Kaei kane ka jinghikai kaba thymmai? Da ka bor ka iktiar u hukum wat ïa ki mynsiem bymkhuid, bad ki kohnguh ïa u." Te mardor ka nam jong u ka la phriang kylleng ka thaiñ Galilea. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka gospel mynta ka sngi ka hikai ïa ngi shaphang ka bor ka iktiar jong U Blei. U Blei u treikam hapdeng jong ngi, halor jong ngi, da ka bor ka iktiar jong u. Ha man la ki jingduwai jong ngi, ngi pyndem ïa lade sha kane ka bor ka iktiar jong U Blei, khnang ba ngin dup lah ban ïaid ryngkat bad u, ba ngin dup lah ban ïasyriem bad u, bad ngin dup lah ban pynduh ïa ki jingsngewsih kaba don hapoh jong ngi. Bad U Trai un jubab ïa ngi haba ngi shaniah ha kane ka bor ka iktiar jong U Blei bad kam kyrpang jong U Jisu na ka bynta jong ngi. Dei na kata ka daw ngi ïohsngew haba U Jisu u la leit sha synagog bad u la ïakynduh uwei u briew uba kyrkhat bad u la sdang ban ong uba namar ba u shong u ksuid hapoh jong u mynsiem bymkhuid, u la sdang ban ïohi ïa kane ka bor ka iktiar, u la sdang ban tieng ïa kane ka bor ka iktiar ba don ha U Jisu. Ki bymman ki tieng ïa ka bor ka iktiar jong U Blei. Bad ngi ruh ngi donkam ban sngewthuh haba ngi duwai ïa kane ka bor ka iktiar jong U Blei. Lada ngi duwai da kaba shaniah ïa kane ka bor ka iktiar jong U Trai, kaei kaban sa jia, ngi pyndem ïa lade, ngi pyndem ïa baroh ki mynsiem bymkhuid hapoh jong ngi, bad baroh ki mynsiem bymkhuid hapoh jong ngi ki tieng ïa kane ka bor jong U Blei. Kim lah ban ïeng pyrshah ïa kane ka bor jong U Blei. Na kata ka daw ki ong, ko Jisu Nasareth, balei me la wan ban pynshitom ïa ngi? Namar me long u Khun U Blei, me long uba khuid. U Jisu u long uba khuid namar u kit barabor ha u ïa kane ka bor. Bad ngi ruh ngi don ha ngi ïa kane ka bor. Lada ngi ïajan bad U Jisu, lada ngi kohnguh ïa U Jisu, lada ngi ïeit ïa U Jisu, ngi ruh ngin ïoh ïa kane ka bor ka iktiar hapoh jong ngi. Namar U Jisu un sa wan hapoh jong ngi. Lada U Jisu wan hapoh jong ngi, ngi lah ban pynduh ïa baroh jait ki jingsniew. Balei ngim lah ban pynduh bun jait ki jingsniew ne jingmlien basniew jong ngi ïa ki pop jong ngi? Namar ngim pat pyndem pura sha kane ka bor ka iktiar jong U Jisu. Lehse ngi bud ïa u Junior Jisu. Ki don kiba ong Junior Jisu. Junior Jisu mano? Ngim ju kohnguh ïa ka bor ka iktiar jong U Jisu, pynban ngi pynkohnguh ïa U Jisu da ka jingkwah jong ngi. Ngi pynlong Jisu Junior ba ngin long kiba kham senior. Mano ba long kham senior ngi tip, ha ki khynnah pule skul ki ong ki long senior, ma ngi long kiba junior. Te mynta kane ka dei ka jingma jong bun ki briew ha kane ka juk mynta. Namar ngi pynlong ïa lade senior, bad U Jisu u long kham hapoh jong ngi, u long junior. Te u junior U Jisu pat u leh kumno? Ha ki skul ki don khynnah kiba pynkohnguh ïa ki junior, ïa kiba kham senior ki patek kham. Lada ki don ki khynnah hostel ruh, kito kiba sah hostel ki tip, ïa kiba kham senior ki pynlong ïa kiba junior ban leh bun ki kam. Bad kumjuh ruh ha ki skul ruh, ne ha kano kano ka jaka, kiba kham senior ki hukum ïa kiwei ban leh bun ki kam, bad ki patrei kham ïa kiba kham khynnah. Ki khynnah ki samla ki pa kham ïa ki kham khynnah. Ha ïing ha sem jong ngi ruh ngi leh kumne. Ïa kiba kham hynmen ki pa kham, patrei kham ïa ki para kiba kham rit. Bad lehse ki pyndonkam ïa ka ktien khor ban pyndieng ïa ki ba kin dup leh ki kam. Kiba kham hynmen ki shong pyngngad khlem trei kano kano ka kam. Kiba hukum. Ha kane ka dur, ha ka jingïadei jong ngi bad U Jisu ruh, bunsien ngi pynlong ïa lade kham senior, bad ngi pynleh ïa U Jisu ïa kaba ngi kwah, ym dei ïa kaba U Blei u kwah ba ngi ban leh. Te na kata ka daw, bunsien ngi don ruh hapoh jong ngi ïa kane ka jinglong. Pynlong senior ïa lade, bad pynlong junior ïa U Jisu. Ngi khot ïa U Jisu tang haba ngi donkam ïa u. Bad kiwei pat ki por ngi hukum ïa U Jisu sa jngai na ngi. Bad ha kane ka rukom haba ngi im, kaei kaban sa jia, ngin sa duh ïa ka bor ka iktiar jong U Blei hapoh jong ngi, bad U Blei un ym treikam kumba u saiñdur halor jong ngi. Bun na pdeng jong ngi kiba ngeit, ngi pynlong ïa U Blei ban trei katba ngi mon. Kaba mut, U Jisu un kylla long junior. Katba ngi donkam ngi khot ïa u, ngi pale kham ïa u. Haba ngim donkam ngi buh jngai ïa U Jisu. Ngi long kiba hukum. Ngi imat, ngi dong ma ngi, ngi long ma ngi, ngi don ka bor, ïa ka bor kaba kham heh, kham khlaiñ ban ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngi ïohsngew ha ka jingpule mynta ka sngi, jingpule ba nyngkong mynta ka sngi, kawei ka kyntien kaba buaid. Kane ka kyntien kaba buaid ka la duwai. Hana u Eli u la ong kane ka long kaba buaid, ba kam dei shisha ba buaid, hynrei ka la ïit palat ïa U Trai, ka la pynlong ïa lade junior ha khmat U Blei, bad ka la pynrit ïa lade, bad ka la pan ïa ka bor na U Blei. Bad haba u Eli u Lyngdoh, haba u peit, u la pyrkhat kane ka kyntien ka kylla long ba buaid. Bunsien haba ngi duwai da kaba shaniah tylli tyllan ïa U Blei, ha kaba kohnguh ïa U Blei, haba ngi ha khmat U Blei ngi duh ïa ka jinglarain jong ngi. Kane ka kyntien kam don jinglarain khyndiat ruh. Haba ki la duwai khlem rain ïa U Blei, ki briew kiba peit ïa ka ki pyrkhat ka la buaid. Namar ka donkam ba ka duwai kam ïadei shuh bad ka jingduwai jong ki ba stad. Ka jingduwai jong ki kam ïadei shuh kum ki jingduwai jong ki ri khlaiñ bor. Ka la duwai kum ka kyntien ba tlot bor, ka la duwai kum ka kyntien ba bieit, bad U Blei u la jubab ïa ka jingduwai jong ka. Haba u Lyngdoh u peit, u la ïohi lehse ka la buaid palat. Namar khlem buaid kam lah ban duwai kumne, u la pyrkhat. Lada ka treikam ïa ka jabieng jong ka, kam nud shuh ban duwai kumba ka la duwai. Bunsien haba ngi wan ha khmat U Blei, ngi duwai da ka jingjabieng jong ngi. Ngim ju duwai da ka dohnud jong ngi. Kane ka kyntien ka kylla long kaba buaid, namar ba ka la duwai da ka dohnud jong ka. Ki briew kiba duwai da ka dohnud kin kylla long kiba buaid. Kin long kiba buaid U Blei. Kin long kiba buaid U Mynsiem Bakhuid. Haba ngi long kiba buaid U Mynsiem Bakhuid, U Blei un jubab kloi ïa ngi. U Blei un jubab kloi ïa ka jingduwai jong ngi. Ha khmat U Blei ngi dei ban long ba buaid. Habar pat ngim dei ban long buaid, hynrei ha khmat U Blei, ha ïing mane, haba ngi duwai, ngi dei ban long buaid da U Mynsiem Bakhuid. Kane ka jingbuaid ha U Mynsiem Bakhuid kan pynlong kumno ïa ngi? Ngin pynlong U Blei senior bad ngin long junior. Haba ngin long ha kane ka dur, ka jingaiei jong U Blei kan wan tuid halor jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa lade sha ka bor jong U Jisu, sha kane ka bor ka itiar jong U Jisu, ha kaba aiti ïa ki jingtlot jong ngi. Lehse ngi don ki bun jait ki pop. Lehse ngi don bun jait ki jingtlot. Lehse ngi don bun jait ki jingsngewsih. Balei kam ju phet na ngi? Namar ngi long senior ha ka jingduwai jong ngi. Ngi long ba sarong palat. Ngi pynheh palat ïa ka khlieh jong ngi. Ngi duwai da ka jabieng jong ngi. Haba ngi duwai ruh ngi don ka jingsngew hapoh jong ngi, ngi tip na dong sha dong. Haba ngi long kumne, U Trai U Blei um lah ban treikam. To ngin kyntiew burom ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ba un wan hiar halor jong ngi da kata ka bor ka itiar jong u, ban synshar ïa kiei kiei baroh ba tlot hapoh jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi. Ngi sngewthuh ngi don bun jait ki jingduna ki jingtlot. Hynrei wat hadien ka jingduwai ba bun sien, kam ju don jingkylla ei ei ha ngi. Lehse ngi long kiba sarong. Bad ngi la pynrit palat ïa me ha ka jingim jong ngi. Bad ngim shym la pdiang ïa me kumba ngi dei ban pdiang. Ai bor ïa ngi Jisu ba ngi long ki khun ba wad shida ïa me ïa ka bor ka itiar jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi ba ngin nang pynrit ïa lade ha khmat U Blei. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi don bha. Waiñ bad kpu ba leh byrnai ba U Kpa jong me u To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ko Trai ngi kyrpad ba ka jingtyrwa kñia jong ki paid jong me kan long kaba pdiang hun ha me, ba kan ai biang ha ki ïa ka jingkhuid bad kan pynïoh ha ki ïa kata kaba ki pan da ka jingriewblei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei. Lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist, lem bad jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiuh ha khmat jong me, ka bneng bad ki bor ka bneng, bad ki seraphim ba la kyrkhu, ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewrit. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha To ngin aiti ïa lade sha kane ka bor ka iktiar jong U Blei, sha ka bor ka iktiar jong U Jisu, sha ka bor ka iktiar jong U Mynsiem Bakhuid, ban pynduh noh ïa baroh jait ki jingtlot kaba ngi don. Lehse namar ba ngi long kiba sarong, wat hadien ka jingduwai ba slem, kine ki jingsniew kim ju phet na ngi, bad ka nang roi pynban hapoh jong ngi. To ngin aiti, to ngin pyndem ïa lade, to ngin pynrit ïa lade, to ngin long kiba buaid da U Mynsiem Bakhuid, ban dup long kiba seisoh ha ka jingduwai jong ngi. Kyrpad naduh ka dohnud, ko Jisu, wan ban synshar ïa ngi, wan ban shim die pura ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me, ïa ngi bad ki ïing ki sem jong ngi, ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom jong ngi, khnang ba ngin long shisha ki khun kiba laitluid. Duwai naduh ka dohnud ha kane ka por kaba kyntang tam. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka kuri. Ngi pynpaw ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Kynmaw ïa baroh kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi, bad kumjuh ruh ïa ki mynsiem hadien pynkhuid ki bym don mano mano ban duwai. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis d'Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng. Ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da kaba kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu ïa ki ïing ki sem jong ngi, ïa ka jingim shimet jong ngi, ba ngin don barabor hapoh ka jingsynshar bad ka bor jong U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait na barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kito ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kito ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kito ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. jingïeit me ai. Namar jong nga bad nga ngam lah ko Trai khlem da tyrwa la ka jingim sngewbha. Wat la nga duk kyrduh haduh ka sngi khadduh namar jong me. Nga khet ka jingisynei namar jong nga. La snam me la theh seh halor diengphna. Hikai shitom ban shah ïarap diengphna ban bah. A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat kaba kyntang tam, kaba khuid tam, ha kaba ngi la ïoh pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Khun jong me, u Jisu Khrist. Ko Jisu ba ïeit, me la wan sha ngi da ka bor ka iktiar jong me ba ngi kwah ban pynkhraw ïa me. Ngi nang nang rit, me nang nang khraw. Jisu ba ïeit, ba ka lyngba kane ka jingpynkhraw ïa me, ka bor ka iktiar jong me ka nang roi hapoh jong ngi, halor ki jingpang jong ngi, halor ki jingshitom jong ngi, halor ki jingtlot ba bun jait jong ngi, halor ki mynsiem ba buit baroh ba don hapoh jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi. Nang khraw shuh shuh hapoh jong ngi ko Jisu. Nang khraw shuh shuh hapoh ki ïing ki sem jong ngi ko Jisu. Nang khraw shuh shuh ha ki kam ki jam jong ngi ko Jisu. Nang khraw shuh shuh ko Jisu ha ki jingnang jingangnud jong ngi. Khnang ba me long U Blei ba synshar ïa ngi, synshar ïa ki ïing ki sem, synshar ïa ki kam ki jam jong ngi, synshar ïa ki jingim mynsiem jong ngi, synshar ïa kiba pang kiba shitom jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 bekhrad ïa u bymman, bekhrad ïa ka mynsiem bymkhuid napoh jong ngi, ïa u mynsiem bymkhuid ba pynshitom pynsaja ïa ngi. Ko Jisu, laitluid ïa ngi na ki kñiang jong ka jingpang, na ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ba kin dup ïoh ka bor ban kylla ïa ki kti ki kjat ba tlot jong ngi, ba kin dup lah ban ïeng ban ïaid. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad rit ïa me ko Blei ba don bor baroh, ba ha ka jingisynei jong me, men ai ba kito ïa kiba me pynkhlaiñ da ki sakramen jong me, kin lah ruh ban shakri da ka jingim kaba pynsngewbha ïa me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka burom jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 409. 409. Jingkyrkhu to jingkyrhai, jingai ei ha ngi pynshlei. Jingkyrkhu to jingkyrhai, ba nyngkong, sha mynta barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.